Welcome to RA channel. Mynta ngan ïathuh sha phi ïa ka khana shaphang u Bah Bare bad u nongdie doh masi. U Bare Mawkhiew u dei na ka thaiñ 12 shnong Hima Sohra. Ka shnong jong u ka dei na Nongbah Mawshuit. U dei u briew uba smat ba sting bad ba trei shitom. Ka met ka phad jong u ruh kaba heh bad kaba khlaiñ bha, ka bor met khamtam ha ka kit ka bah. Ki briew ki ju ai long ai ne ha u ban kit ïa ki mar ki mata, mar rep mar riang, ba khia ba khia ban pynpoi sha ka jaka die ne sha ïew. Te ynda la poi ka aïom lyiur ba la dei ka por die synsar, u Bare u la kit nong synsar baroh shi taïew. Bad ynda la poi ka sngi ïew lait Maw, ba ki ju leit die synsar ha lait Mawsiang. Ynda la dep die synsar, u Bare ruh u la ïoh bai nong bad u la leit sha ïew lait Ryngaw ban thied jingthied. Ynda u la poi ha ïew lait Ryngaw, u la leit dih sha ha dukan sha. Haba u la dep dih sha, u la ai bai sha, hynrei kata ka nongdie kam treh shim, namar ba u sei pisa na jaiñ sliang. U Bare pat u la kmen palat namar ba ka nongdie kam treh shim bai sha. Kumta u Bare u la leit sha basa doh masi bad kylli ïa u nongdie doh masi ba katno ka lbong masi ar tylli. Hynrei uta u nongdie uba sngew khlaw bad sngew meng, u la peit ïa u naduh khlieh haduh kjat. Namar ba u Bare um phong sopti bad u shu sliang. Kumta u la ong ïa u Bare ba lada u don pisa tang 100 tyngka, un rah lut ïa ki lbong masi bad u da peit poh bad ibeiñ ïa u Bare. U Bare pat ha la jinglong shisur u ong, kren hok seh bah haba nga kylli ba nga kwah thied. Uta u nongdie u la ong, pyni shuwa me don pisa katno, lada me don 100 tyngka, rah lut kine ki doh lbong masi. U Bare u la sngewrem jur ha mynsiem ïa ka jingshah kren beiñ. Kumta u la sei lut ka pisa ba don ha jaiñ sliang shi kham heh, kiba u la ïoh bai nong kit synsar. Bad kita ki nongdie doh masi ba marjan haba ki ïohi ki ong ïa u Bare, shim rah noh kato ka doh lbong masi, wat tieng la don ma ngi. Kumta u Bare u la shim ïa kita ki doh lbong masi bad thep syndon ha khoh bad phet syndon nangta da ka jingkmen ïa la ka jingdon bok bad leit phai sha la shnong. Uta u nongdie doh masi u la shu thang ïong ngaiñ bad babe ïa la ka jingleh haduh ba un da poi sha u pud ba u hap ban duh nong. Kane ka long ka jingsneng ïa ngi ki briew ba ngim dei ban bishar ïa kiwei tang na jrong bad ba ngim bit ban ibeiñ ïano ïano. Paralok baroh, lada phi sngewtynnat ïa kane ka khana, sngewbha share, like bad subscribe.